khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong u Syiem, sa u la pynpaw ruh ba ka don ka jingpyrshang na ka liang government kumno ban ïalehkai palat ban pynthikna ba nangne shakhmat kane ka load shedding kan nang duna bad ban kumno ban wad ki lad ki lynti ban don kata ka power supply kaba biang. Kine ki long ki katto katne ki mat kiba ngi la rah bad ïa ki nongrep kumjuh, ka jingkiew dor ïa ki, wat ïa ki mar rep ruh, ki jhur ki jhep, ka jingïoh ïa ka dor kaba biang. Te kaei kaba na ka liang jong u Chief Minister hi u la pynshai ba ka government kan shim khia ïa kine bad ngin sa nang ïakynduh na ka por sha por ban buh ïa kine ki mat. Khang noh. Te na ka liang jong ngi ngi pynpaw ba kane lehse kam long kaba dei bad ka sorkar kan hap ban weng noh ban revoke ïa kane ka hukum, ka order. Ngi la kren ruh ïa ka khamtam ïa u khaw. Ïa kaba na ka liang jong u Chief Minister u la shim, mo, take serious note ïa kane, shim da ka jingsngewkhia ban Commissioner sign kan sa thoh sha ka Commission da ka shithi, te ngin sa ai ka copy sha press. Em, kam kren kum.